foe, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Kaei kaba pynkdit ïa u Modi ha ka por ba u leit shapoh South Africa? Ha ka por ba u Modi u wan sha South Africa, u wan hiar na ka airplane, la wan receive ïa u da uwei na ki myntri jong ka South Africa. Ynda u Modi u la tip ba la wan receive ïa u da u myntri barit jong ka South Africa, u dom haduh katta katta ba um hiar shuh na kata ka airplane. Ynda la ïoh jingtip u Modi, u myntri rangbah jong ka South Africa u busy ban leit receive ïa u myntri rangbah jong ka China, kumta u phah da u deputy minister ban receive ïa u Modi, kumta u Modi u treh ban hiar na ka plane. Ha ka sien kaba ar ba la pynkdit ïa u Modi, ha ka por kaba la ïasondur lang ïa u Modi pat la pynïeng ïa u shadien ruh. Ha ka sien ba lai u Modi u la kyndit ha ka por ba u shah kylli jingkylli ha ka jingjia ba la jia ha Manipur. Bad da ki hajar ngut ki briew kiba rah ïa ka placard ba ong "Go Modi Go". Phi lah ban ïohi ha kane ka video ba kumno ki nong South Africa ki pdiang burom ïa u Modi bad kumno ki pyrshah ruh ïa u Modi. Phi ïohi hangne ba ki nong South Africa ki pynryngkat ïa ka dur jong u Modi bad ka dur jong u Hitler. Modi is the new Hitler, ka mut ba u Modi u dei u Hitler uba thymmai.